Kinong yalam jong ko COMSO kila penpau be kilong ki Kloi ban iatylli lang bat ki wei pat ki sengbhalang ha ka jela na ka bentaban pen iatylli ya ka jingdawa in line permit ha ka jela. Haba kren halor kani o vice chairman ka COMSO ba lamprang kharbani ulo ongru balada ki sengbhalang bat kum gajat ban reu ki iatylli wat ka sarkar India ru kan ting bat ai Kloi ya ka ILP ha Meghalaya. Dangshen Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma ula pentip bau Menteri Kampo yang kari u Amit Shah Shen un sawan biang Shillong bat un kendu ru ya ki kenhun beper banyatai halor kate kaman. Nagleang jong nga kumu bai charman jo COMSO ngaso bakata kadai ke baton kamplan namar ladangi ye teli kawai kum kajat benreu kawai ka kenhun kum kiseng balang hot idon la jong lama hendrei nilong kawai kajat benreu ngaso bakam ton jing pangene kun yigno no ki isu kibran kam jong jalam klia namar pi kapor kala dai ber kapor kala i